parari ba ye kublai ni kinong India ngile khun ya kene ka jingwan ASEAN jong corona kumolong lem ki weipat ki ri jong ka perthei ngiru ha India ngile ya lingba ya shibun ki jing bat ki jing jenjar bat ka jing sham shitom ha kene ka jing ya khun don na pedeng jongi ki bala du no ela ki bahieng hasam bat ki tu ki ba ngia jan bat itu ithau na pha ya ka jing sngolam shakitu ki long yeng baro paralok hakine ki shispa snam ki bala deb kane ka diga khlam ka bahe tam ka ba ngile kendu kane ka perthei ka ba menta kampat shimla kendu nimat ya kum kane ka khlam kari jongi ru kale khun ya kane ka khlam ringkat na baro kiliang hakum kane ka por ka ba ka perthei baro ka wei ka kendu na ki hospital covid ki bala kentiu ya ka jingdon jong ki jingthia ICU na ka jingshna ya ki ventilators ha India sha ka jingshna ya ki jaka test ki babun ka jing ya khun ya u covid kala pelong ya ka jing penthamai ha ki jaka ai jing sumar ha baro ka wei ka ri ha po ka ne ka shiteng snem ha ka ne ka jingwan ASEAN ka jingdon kam ya ka air oxygen ke India kala nang kieu bat ka ba amla motor ha ubna yayong bat jemang ampa judon kot ha ke history jong kari India bakan don kum kene ke jing don kam bun ya ka air oxygen ban pendap ya kene ke jing don kam ya ka jing trei la trei kum ha ki portma ha ka ba baro ke jing trei kam jong ka sarkar ke le trei ringkat la penyat ya ki rel bakit ya ki oxygen ki ling sun jong kishipai sun bat kishipai duriau ru la pendon kam ha ka por ka balingkot lala ban penmi shiposha ya ka le air medical oxygen na baro kiri jong ka perthei lala ban wanra bat penpoi kumju ru ka jing penmi ya ki dawai ki ba kham don kam ru lala ban penbun da ka ba wanra na shabari khnang ban la ban pendap ya ka jing don kam ka jing ya khun ya unia unong shun ubamla ban yoi bat ka jing penduna ban kharoi jong u coronavirus ka dei da ka bangi bot renti ya ki jing betha ne ki covid protocol kata da ka ba deng ya ki jing dakmut ba ka jing penya jingai ka ba armitar ka jing ai tika ka long ka wei na ki jing ya da yangi ha ka jing ya khun ha ba ya nujor ka jing don kam ya ketika ha baro ka wei ka perthei ha kini ki sngi kiri ki ba penmi bat ki company ki ba shna ya kini ki tika ki dang duna bha mudder lada amdon ki tika ki bala shna he India menta ka ei ka banja ya ka ri ka ba he kum ke India ha kini ki sngi ha ba pi pej ya ka history jong ki sanpho bat nru post nam bala dab pen shem ba ka shimpor da kerta ya ki India ban yo ya ki tika na shabari ya ka jingshna ya ki tika laju shna shabari bat kampat judon ru ha gitu ki por ba ya ka tika on shna hari jongi kum ki tika polio ki smallpox ki hepatitis B ya ki ne ki brio ha ka ri ki hap ban up slam ban yo ya ki haus nam ajar khat saw ngila yo ekalat ban shakri ya ka ri ka jing ai tika ha ka ri ka long tang komba nrupo na ka shispa ha ka jing yo I jongi ka ne ka long ka kam ka ba e shisha ha ba pet ya ka jing ai ya ka tika ka ne ka la ban shimpor south post nam ya ka ri ban kenjo sha ka shispa na ka shispa ngila pelat pat ba ya ka mission Indra Dranush ban job ya ka ne ka jing ngila shim ya ka rai ba ya ka jing ai tika on le kum batur shaprang ban job ya ka thma lingba ka ne ka mission Indra Dhanush bat baro kilat kilenti on shim ban ai ketika shabaro hakari kane kan la ban pela yangi ban ai ketika naka nrupo naka shispa bat shaga khandai pho naka shispa hapo kini kisan hadu nriusnam lingba kane ngila ban penkieu bat penstat ya ka jing ai ketika ngila shnaru ya shibun ketika bathamai kum shibenta jong ka India's vaccination campaign banyadai gi khana nakibabun jat ki jingpang kibama ngile ye kane namarangi don ka jingkit khli nakabenta ki khana hakari
na ke benta kitu ki beduk bat kitu ki kena ki beduk ki bamyo lat ban ai tika ngilaya sya ka jing ai tika ka balong shispa na ka shispa om tang kari hendai ka perthai hi baro ka wei ka la khuslai kumnu ke India kan la banyadai ki nong shong shnong ki babun hendai paralok haba ka jingmut bat ka thong ka long ka bashai ka don ka jing trei shitom bat hangta ngin sayo ya ka jingjob ke India ka la pelaj pat pa ya artli kitika balashna hapo shisnam kiriu shampang jong kari kila peni ba ke India kamsham la long ka badang sadien na ki weipat kiri ki bahe menta kesngi kat ba ngadang ai jingkran shapi kumba arpulai klur kitika la dep ban ai hakari paralok hagathan ka jongi lakhot faithful lani sidhi kata kalong ngin job haki jingtmu ki jongi ladangi don ka jingai halade ngidon ka jingai ka baskem baki riu shampang ki jongi kin la ban shnai ki tika hakapor ka balingkot da ka ne ka jingai habaki riu shampang ki dang pelong ya ka jingwat bnya ngipat ngidang penbiang haki weipat ki jingdon kam Pikin mau baha uyayong jong news nem ubaladab agapor baka jingdon jong corona kalong tangkum ba 1000 ngut ai ngila shna ye ka vaccine task force ha India ka sarkar ka lai rap i company ban shna ki tika na ka benta kinong shong shnong hagi babon kilat kinong shna ki tika la le ye ka clinical trials aga ba ka sarkar ka la ai ka jingirap ba ya ringkat bat ki la airu ika song pisa daki 1000 crore tingka lengba ka mission covid suraksha ka bahap hapo ka song atma nirbhar bharat package nakadaw ka jingtrei baklem shong thaj bat ka jingtrei shitom ka bakari ka lale la khamslam ka jingpenmi yakitika kala nang kieu kat bagi sngi kinang wan menta nyautuli ki company ki la penmi yakitika ba per hakari lightly kitika kila don hakawat ka bakat do ban persyang yakinia ban kentieu ya ka jing don jong kitika ka jing thiet yakitika nagi company na shabari ru kala nang yan hakane ka por ka bementa ka jing sngo khia na ka bentai khna ru ka long ka wei kat kum ka jing batai da ki riu shampang hakaba ya dei bat kane ka jing persyang ya artli kitika kadang ya shat nalor kane ka jing wat benya halo ka jing ai tika nasal hakari kadang ya kane ka long ban chu sendai na ka khmut manam don kam ban ai da ki inject lada kari kan la ban pen urlong ya kane ha ka po ban wan kane kan pelong ya ke India ban ya wut shakmat ha ka jing ai ya ketika paralok ka jing shnai kitika ha ka por ka ban lingkot ka long lupa ka wei na ki jing job henrei kane ka donru la ka jong ka jing duna wat hadien bala dep ban shnai kitika ka jing ai kitika pat kadang long tang hakikat tu kat neki ri ki bala kham kieu ka WHO kala ai ka jing batha na ka benta ka jing ai kitika kiru shampang kila batai ru ya ka jing yasam me ketika bat ka ri India ru kala rai ban ai ketika hakiwat daga babut ru ya ki jingle jong ki weipat kiri kat kum ka jing batha jong ka World Health Organization ka sorka pedeng kala shim ya ki jing ai jingmut bala yo na ki menteri rangba jong ki jela na ka jing yalang ka bala pelong bat ki ringkat ru bat ki para nong mi khmat jong ka parliament de hadien kane bala rai ban ai shwa ya ki tu ki bakham ikloi ban yo ya corona kumta la ai shwa ki nong trei ka kot ka khia kinong trei bah khmat kinong shong shnong ki bala an re post nam ba ki tu ki bala sapusan snam ki ba don de ya ki wei ki jing shitom bat baro naki kilas dang ban yo ya ketika hatu phiju mudur ke ka ban jai kinong trei bah khmat lada kim yo ketika haswa ban wan len shop ka ni ka khlam ba arsian jong corona mudur ki doktor jongi bat ki nos kim shimla yo ketika ki henman bat para jongi ki ba penkhut ki hospital ke ka banja ya ki nongnya ya ki ambulance lada kim pat yo ketika dai na ka jing ai ketika shaki ba bon ki nong trai ka kot ka khia pagila la ban sumar ki weipat ki million
ki parari. Henry hakari, hapedeng ka jing nang hiar jong ka jing don ki bayo yu corona, ki lawan ki jing ai jing mut, ba ki jing dawa bapher hakmat ka so ka pedeng. La keli balay ba ka so ka pedeng ka shim ye ka rai baro haladie. Balay shim la ailat i ki so ka jela ru kumju. Balay ki so ka jela kim yo ban ai, ya ka jing light lut hakabe day, bat ka jing khang dam, kawai kaliang kamla ban penbiang ya baro. La don ka jing ya pen i nia, baka kot ka khia ka day ka benta jong ka so ka jela. Bat kat kum kariti penya jong kari kan kambaha lada ki sorka jela kin le ya kani. Kum ta la le ya kani ha ka basdang. Ka soka pedeng ka la ai ya ki jing betha shi ki soka jela kanang baki jela kin yo ban le ya ka ba ki sngodon kam. Bat la penjari ya ka curfew ha ki snong ki tau kat kum ka jing don kam. Ban le ya ka micro containment zone ka day ban don ru ka jing penbej ha ka be day bat ka jing ai jing sumar. Ka sorkar India kalap pediang ia kene ke jing dawa jong ke jela. Paralog. Habas sedang na do ke kat nriu terik ukala lingkot mentau snem. Hadu ke bekut jong ubenai yayong. Ya ke program ITK he India lapen telun. Hapo ke jing pe jing kmi jong ke sokar pedeng. Kari ke layat syakmat ban ITK klem de don kam siu pisa ya baro. Kinong syong ha kari ki yo e ka dawai tika. Ondala day ka pali ka jongki. Haka weipat kaliang bun na kisoka jela ki ong biang bai ka kam ban ai dawai tika ban IT haki jela. Shibun ki jingkili ki mi. Babalay bapia ya karukom ai tika halaki jong ki jong kirta. Haka weipat ka benta don ru ki baong babalay kasoka pedeng karai halor ban bu rata jong ki nong yo tika. Don ru ki baong babalay la ai tika shwa ya ki beriu ki balakam temen bat no karata. Bat don ru shibun ki ki jing persha. Don ru ki la patai kubor hakari ki bapenpau baki kwa banyale persha halor kane kamat. Paralog hadian bala bisha benya ya kini ki baro. Ngasngautu baki soka jela ki kwa ban penya hi ya kane ka benta. Kumta lami shibun ki jingkeli babalay ke sokar India kam ailat. Halor kene ke jing dawa jong ki jela bat da ka baburom yaki. La don ke jing penkela hakarukom trekam nadu ka khat nriu terik ukula lingkot kum ke jing persang. Ngidang perkhat baki jela ki berdawa ya kene ki don ya ka mon bakin trei. Kumta kumba apusan na ka shispa na ki kam la benshet haki. Hadian bala benshet haki yakini ki apusan na ka shispa ki kam nadu ka shiterik ujemang. Baro ki jela ki persang katla kat yai ban pendep ya kathong. Kilas dangru ban sngotu shepang ki jing ki baki ya kendu ban pendep ya kani ka kam. Kilas dang pei pangru halo ka jing shisha. Bakalong kumnu kerukom ai dawai tika haka pertei bero kawai. Bat ngi yoi haka wei kaliang baha ubenai jemang. Kajing wan len shop biang jong kini kajing pang haka wat ka baar. Kajing nang kieu jong ki brieu ki bakwa ban ai dawai tika. Bat ki jing ki baki soka jela ki lamat. Tang hapo katayo baar jong ujemang. Ladon ki jela ki balaong bakarukom treikam kabarim. Kalong kabakam biang. Bat bun ki jela ki la kershan ya kini. Wat ki tu ki bakop badai ban IT ki kam ai dawai tika haki jela ki la sedang ban sngotu. Bat kila sedang ban kela hakarukom perkhat perdan. Kalong ke basngau tenat baki babun ki jela ki lawan biang syakmat hakapor ke babiang ban dawa ban penkela biang ia karukom trekam. Halo kene ke jing dawa jong ki jela ngi perkhat baki paitba kim dei ban mat ya ki jing bat kam dei ban don kanu ke jing thut hakarukom ai dawai tika. Kumta on penkela biang sa shisien ya ki rukom trekam. Kumbala le hashwa ubenai jembang. Paralog menta kesngi la shim ya karai bekasokar India kan shim biang ia ka jingkit kli ban kmi kumba apusan na ka shispa jong ki kam haka be dei bet ki kam ai dawai tika haki jela beper. Ia ka ni ka jing pen kre on sedang ban pen trekam haki ni ki artayo ki ban sawan.
Hapo kini ki artayo ke soka pedeng kan ya tray ringkat lang bat ki soka jela ban penbit penbiang ya ki jing don kam kat kum ki kendon ki batamai. Ka jing ya ringkat ru ba hadien artayo kata haka arthuai terik ujeliau kan deiru ke sengi rakhe ya ke International Yoga Day. Nadu ke arthuai terik ujeliau manla ki jela hakari na ke benta barok ki nong shong ki baladon kat prasnem karta shaneng ke Sarkar India kan IA ya ki dawai tika syaki jela. Ke Sarkar India ialah dia kan setiat kumba nyopusan na ke shispa ya ki dawai ki bala dep ban penmi da ki karkhanash na dawai bat kan sasam pat syaki Sarkar jela beper. Kata kamut babarok ki Sarkar jela kinum don kam siu shu halo ki dawai tika. Haduk menta dari kelurngut ki briau hakari kila dep yo ketika. Klem kenu ke jing siu. Saat kene ke kenti ya ki bakat pras nem sheneng ru on yai beteng ban ai ya ketika klem kenu ke jing siu. Wala ki dei ki beduk lani ki beriuspa ke Sarkar India kan ai bet ya ketika na ke benta jong ki baro. Hoot kin don kat tu kat ni ki ba amman ban ai ya ki dawai tika ki ba yo bat ki kwa ban lej ai ha ki hospital jong ki riu shimet. Wat ya kiru ke Sarkar India kan sekhmi. Barok ki hospital jong ki riu shimet ki la ban shim kumba apusan na ke shispa jong ki dawai ki bapenmi hakari. Labata ya barok ki hospital shimet bakim dei ban shim palat ya kador shispa san pau tingka shidos na ke benta ki dawai tika ki ban ai shikipat ba. La IT ha ki soka jela ban pej halo ka kompen treikam ya kane. Paralok ka jingtho ka ong bakin nong job kim jupai dien wat la ki kendo shibun ki jing Henry ki Tom ya ki lingba ka jing trai shitom bat ka job persya ya kinu ki jing Ha ka jing kun persya yo kunyang jing pang corona palat shispa lai pau kulur ngut kinong India kila kersyan iwei pat bat kile trai lang miet labat sngi bat ngi kermen bahakini ki sngi ki ban sawan ru ngi dei bandon kene ka ju ka jing trai lang bat kersyan iwei pat. Ngin persyang kat bala la kabor ban pen stet ya kajing ai dawai tika ban pen sngau thu pat ba halo kajing don kam ban ai tika ni dei ban sngau sarong ba hadu menta kajing ai dawai tika he India kalong ka bastet ba ban ya nujor wat bat ki wei pat kiri ka perthei ki bala kham kiu ru halo kajing penmi ya ka website kowen ban pensuk ya ki bre ban penrung kerteng ya lade bon na kiri ka perthei ki ai kajing ro bat ki kwa ru ban but lem kumbale ki India Kumbalong menta watla hakini ki babun na ki jaka kari la penjunsur ya ke curfew Henry kani kamut ba ka jingpang corona kala jano ngidon kam ban pikir bat ban but renti ya ki jing perking kenang bangin la banyada yala dia na kani ka jingpang na don ka jinget ka baskem bangin job hakani ka jingi khun persya ya ka jingpang corona bat kari India kan sa job persya ya ka jingpang corona Tang da kini ki kentien kublai shibun.